Para bangeit bad ki dear viewers, nga kwah hangne ban kren ïa phi ïa ki kyntien symboh jingstad. Bad kine ki kyntien ngam shu kren tang ban kren jali jong. Hynrei nga kren ïa ka jingstad kaba kynja Blei, kaba dei u Mynsiem jong U Blei. Mynta ba ngan kren ïa phi ka dei shaphang ki paralok. O para bangeit hot, phi donkam ban jied bha ïa ki paralok, ki parajor jong phi. Wat shu jied mata ma dei tang katkum ka mon jong phi. Hynrei da kynmaw ban jied, ban da duwai ha U Blei haba jied ïa ki paralok jong phi. Phi tip ne em ba ki paralok jong phi kiba khlaiñ, kiba long strong spiritually ne kiba khlaiñ ha ka mynsiem, ha ka jinglong mynsiem, ki long kum kito ki mawlynnai kiba ñiar ban shem. Ki mawlynnai phim ju kham lap para bangeit. Ki mawlynnai ki don ñiar ban shem namar ki long kiba kordor bad ki long kiba remdor. Bad haba phi ïakynduh ïa u ne ïa kine ki jait briew, ki paralok kiba khlaiñ ha kaba kynja mynsiem, kiba don ka jingïadei bad U Blei, ki long kham kor ban ïa kita ki mawlynnai. Hooid, ki lah ban long ha ka met ka phad kim dei kiba da khlaiñ. Bad lehse ha ka jingnang jingstad, ha ka pule dangle jong ka pyrthei, ki lah ban kham suki lane ki lah ban kham bthie, nga lah ban ong mo, ki lah ban kham suki ban bthie, wat ki lah ban bthie ruh ban ong. Hynrei ki dei ki briew kiba la jied jong U Blei. Da sngap bha ïa kane. Namar da ka jingïadei jong phi bad ki, phi ïoh mad lang ïa ki jingkyrkhu ïa kaba ki rah. Hooid, ym dei ban pynksan ne ban pynkiew skong ïa ki kat ïa U Blei. U Blei u dei U Blei. Ki dei tang ki briew. Hynrei kynmaw ïa kane kawei, ba ki don ka jingïadei bad U Blei u la ai ïa ki iktiar bad ka bor ban rah ïa kata ka presence jong U Blei, lane ban rah ïa kata ka jingdon ryngkat jong U Blei. Nuksa ngan ai phi, haba u Joseph u shah kyntait na ki hynmen jong u, ki ïohi ïa u kum ka jakhlia ngan ong. Hynrei ha ïing jong u Potiphar u la long kum u mawlynnai. Haba u Joseph u la don ha ka ïing jong u Potiphar, wat la u Potiphar um tip ïa U Blei uba im, hynrei na ka jingdon jong u Joseph ka ïing jong u Potiphar ka la phuh, ka la phieng bad ka la man roi ngan ong ïa phi. Hynrei haba ka tnga jong u Potiphar kam tip kumno ban ri, kam tip kumno ban sumar ïa une u mawlynnai, ïa une u Joseph, ka la shu duh ei ïa ka jingkyrkhu. Nga para bangeit, haba phi ïakynduh kum kine ki briew, da treasure ïa ki, ka ktien phareng ka ong da treasure, da sumar ïa ki, da wat kheiñ sting, wat kheiñ snap. Namar ki long u shabi ïa ki jingkyrkhu jong phi, ba phin ïoh mad lang ïa kita ki jingkyrkhu kiba kynja mynsiem. Phi i, ki briew jong U Blei kiba khlaiñ ha ka jinglong mynsiem, shi kyntien ki duwai bad ki lah ban plie ïa ki jingkhang bneng ïa kiba U Blei u la ai. Ki long kum u shabi, you know. Wat shim kabu ïa ki, wat kheiñ daw thala ïa ki, hynrei ïatrei lang bad ki. Phi leh kumno ïa ki mawlynnai? Phi leh kumno ïa ki mawlynnai? Ïa u mawlynnai phi hap ban buhrieh, phi hap ban khang tala ba ïoh jah. Kynmaw, ka ktien jong U Blei ka ong wat bret ïa ki mawlynnai ha khmat ki sniang. Ki don ki sniang kiba thew kheiñ daw thala ïa u mawlynnai, kiba ïuh ïa ki mawlynnai, ong ïa phi. Ngan ban biang kane, U Blei u dei U Blei, kim dei U Blei, phim lah ban rah ïa ki sha ka jaka jong U Blei. U Blei u dei U Blei, hynrei U Blei u la pynkhamti ïa ki ba ki jingduwai jong ki, ki jingïasaid jong ki, Ki jingai mynsiem jong ki, ki jingai jingïasylla jong ki. Ki lah ban wanrah ïa ka jingkyrkhu jong U Blei ha ka jingim jong phi. Nga kren ïa kane ba phin sngewthuh ïa kine ki kyntien jingstad na ka bynta ka burom jong U Blei. Ïaroh ïa U Trai.